ki artli ki seng bhalang ba pawnam ka jilla ka KSU Laskin Circle but ka JSU Laskin Circle ha ka arpu pratreng mentau banai lalit ban ai ka ju George ka office yung secretary jong PWD ba PR Marwin na ka benta ban ujor per sha lor ka jingpan slam ban chnai ka surok pas I garam pani ginayalam jogini ki artli ki seng ha ka jing thob ki la pha show secretary ki la pen paw ba ki dap da ka jing so khia lor ka jing e ka bala ma ki nonglet nong wan ha po ka thain Laskin block na ka daw ka jing snew palat ka surok Kilapan pauru bakla yo jing tip kabati kana baka sarkar lingba katanat PWD roads kala dep khod ek e tender na kabenda kate ka surok ha ka arpho tarik banai bla dep bar kala ya menta la palat shibrai e re hado menta ompat bo na kabenda ban sedang e kate ka jing snai kate ka surok kabadan e ka jing jingai kumba arpun riu point khandai pra ar kilometer ha ka dor ka ban riu pun riu klur nyo pholak lai pulai hajar lai spa tingka ya kabala bei tingka hapo ka scheme Meghalaya integrated transport project Kat nongrim jongi banwan sini halor wan berdin ya kadau ba jong kacet bendiri jongi hati kathan bakalong ba kasurak jong kapasi garam pani kala sniu da kibun bun snap bat nilayo aru ka jingtip ka ba ni kum kinong song snong hati kathan baka sarkar kala dap khot tender jong news nem hau banai Julai ar pho tarik takumta ni kum kinong song snong the bat kum na lang kaseng ro Ni persyang ban budin ba ladap menta si benai tam ba balik 4 penteri ya ketika surok halor bala dap khat ya tender tingi neliang ka seng ni ko pau suja ba talong ba ke sarkar ka de ban penteri no marmari ketika surok nomor kumbal asai menta ke sarkar kal sedang ban persyang ban promote tourism ketika jaka tingi bu ke jingkli ka bakrao ka ba lada usurok dan kumdo ka tourism kanya teki ni naliang kasengi dawa ba ka tourism kanya lada bha usurok ya kata barok kipat ba kitu ta halor kata kanong rim iwan ban gentu ka sarkar ban penteri no marmar ketika surok badya kaweru ni kwa ban pensai ba ya usurok ni kwa kum kita ki kontraktor ki badan ya kata ka mensim hawai banchna ya upat ba Mundai bancuan bansna tang ban kamai spa. Nedang ta kada weneling keseng ngin hapa ni kendu. Ya ki no yalam jong ke sarkar bagi dei ban penkloi kat balak bayai. Ban penkloi kene ke surok namar haduk menta unu surok ulajot haduk kata-kata.